Hak step jong ka arpun rutrik jemang arhajar arpulai kipai ba nong shong shnong jong ka nong po constituency kilalet bani kendo yo ba Meryl Bonds MLA nong po constituency haying sa jong u hanong po banyakran kerpat yo u banikran halor ka jingpen kelaya ka state reservation policy. Habakran syikilat pathai kubor kipat ba kilapen pau ke jingwan jong ki menta kasi haying sa jong u kalong kumshi benta ban yakran bat ban pensngo halor ka mat reservation policy bat ka jingkta jong ka nega policy ya kisamla. Hadin katiga jing ya kendo nakaliang kipat ba ki kmi lenti bau MLA ka nongpo constituency un yakran halor ka nega mat syaka ying dorbar tawan. Kalau kejengwan jingi minta kasih hak ying jong i ba Meryl Bonds MLA jong kanongpo konstituensi kap dei bangiran ni gini ki hidden agenda la ni gini ki political propaganda ban pantalai ban penjaburom ne ban kanto la kontai nere yuan bitik nam takamat kijura ba kejengwan di kayat kiro minta kata ka badai ha ka badai bat reservation policy ba system kembang latih di bahagian reservation policy hapo Meghalaya ka kam syam raya ketum ke jington breu andre kala syuat betik ketum ke jington jengki kerteng kitrai but ka implement ni system ka balaya yang syau tau ngam nyukui nyupar ka bam la ban priang hangi jington breu di kunta ngilaong ye ngilai keren ba ya badi ba Meryl Bonds ba nagliang jung i kum MLA ila ai ka assurance ba inkran nak parti ba nak parti sarkar manekran bagi nyata halor kane kamat bat ini kemilenti bahkan long kumta di tang kumta hi bat kai ga kwa badong pat ya baro gini ke melek khasi giba ngapjar gibrang dan gibrang ngapjar giba ngap nanti ni giba mele bamsunyo tatip ba yang sti 8 apa tarai jungding bat jaruding bamsiso dan pengat yu ban tang yu geding jilid bat hata kapor keselnyar bat kesakriat banyak andai kapor salah English Angkong ngai publik itu di nongkrong kobo ya kejeng pelai por itu banyak don ta lambat ni kamtam ya di pada kilong kini kena semlah kita don lambat ni kan kapor bersendan lang ya kadau ba jo kari bakajak benru kasih penar jong kumba filati di ka kadau ke bangiwan ni kadau ba ada nabata kalawai kari bakajak benru nadu menengi wane kigata hadu hamne hapulawing jong MA jong Meryl Bonds unde jong nongpo bandawa ya u ban persnga ya kejingkwa kejungkin pada ba un keren lane ba un ai ka statement na bentakan ka isu kepala ki dawa ada di kumbansyo kun kan mau ka isu kepala ki dawa dan kejingwan jong ni kamdon kano kadau kamdan kanu ka political benefit nani kamdan kanu kata ka bangi pendulong yano bayde ba kam sanyi masih ba ande ka debet si benta na benta ka tauba jong kari ba pendulong ka jungwan jong ni ka dei lengba tinong susnong jong kanong ko constituency barok kam dei na kanu uru ka dei na kinong susnong jong kanong ko constituency hae kanong rim ka bangiwan kanong rim bay na benta berkesan ya ka jengki jong ba arden nabanta ka rustar bat ka reservation policy ngimla aban piang ya ka rustar kabayat halam da ribay kan da filin shawaya ta kimi kabalong ka reservation policy kumba kalong kumbang laiken da ba arus dun ba ya ka reservation policy lale halam da pet ba ya ka population structure kumbang ilong ngi don hadu da ki laipo arlak laipo lak tam idon kan pensiong dor bat tiba sanlak ya kaju ka reservation kamla long mla DKI ke polisi ka ba ka government kan nomla ban review ka don semua ke polisi ba government kan nomla ban review baru pilatif ba hapo nakalan kumno ukuran hapo social media ke news unefirio chief minister jong nakalan ulak pular ba hadin jo ka census ngin review ya ka polisi reservation polisi te balai po Meghalaya jeng mla benle ya te ka ka jeng kentu bat ka jeng kemen ka jeng kalong ba hadin bangilai kendu yo MLA jangan nongpo polisi bodai na ka parti UDP ade ka jeng pular ka jeng
kajeng ai jung u kajeng keren ka ba urshan ya kani ka isu ya ka ba hi ya don beta ngakar san lam ko ka ini so komen le bat ngin da am ngin da pe ka e ka ba nakaliang jong u MLA ung keren bat ngi khmilan ti bo em jung ni MLA jung u sakren ya kani kaman usara ya kani kaman kata kaman ba ung keren kata ka song ka start jung ula ung keren hati di lat thok khobor nen la ung keren hang no ngim ti betang tang ba nakaliang jung u so komen ba ula keren ula pular ba ung keren ya kani kaman ka ba kata mat li mat yong ya kari ba ka jat pendriu ko jong ni di ka e ka bangi tu nakaliang jong ni ki rupa jo kinong susnong jong kari boy bro we ya baro ki MLA jong kari kasi jentia ya baro live ho wingot ki MLA jong kari kasi jentia bakin habat simpia kan isu kani ka isu kamdei na bata ka jong yonong jong dong no kadi ka jong yonong nam tak hun ki longdin ki mandin ki jong ni kadi kata ka jong tu ka jong bat sakawe ka jong tu nakaliang jong ni pan ba kalong ba lada kanja ya unong ya ki ya unong ya lam gujongi ba arden nakaliang jongi ngila long ready nakaliang jongi ngila long ki bala koloi ban me ba bat kathama kan saki lada kaja yo ba arden lada kini ki ding kini ki maulong kim keren kim le ta dam do mana ba de sipli banang kong kini ki live hongut ke MLA khasi gujongi bat ba ar ka di ke MLA ko kin haban ba khli ya ka ka ba lada ja yo ba arden kata ka de ka kajing maham kajung ni pala jai ya ba ada nakaliang ni lalong ready berleang ta kublesh Hakaway pat ka benta uba Merrill Bonds u ay kuble ye ki nong shong ka nong po constituency ki balawan ban ye kendo ubat u hakate ka step ban pinsngaw ye ki jingker pat ki jongki bat kumu MLA unshim kya bat ula kedoro baka reservation policy ka long ka bajiliw bat ka bajuat Henry nakaliang ka UDP kan shimkia kumbala kedaw syai haka manifesto jong ka parti shushu uba Merrill Bond ula kentu ye ki pat ba nong shong shnong ban yaisha bat ban long ki bajai jai ringkat ka jingkermen ban poi sya ka thong ban penkelai ya kani ka reservation policy ka step nakaliang jonga kum MLA jong nong po konusi nadap do jing song komen ka bakrau ban yo ban ya kendu ya ki nong song snong tam ki kun samla jong ka kemru boy ka nong po konusi ki balawan ban ya kendu ban pensngo alor ka jing yai lenti kumno ban review lan ya ban penkelai ka reservation policy po ka jela ka jongi ngas ngau burom ya ki jing ai jing mut ki jong ki ban nga pen pau ka jing sngongu ya baro kini ki men di para ki percunong pratau ki bala wan ki basukya halor kani kamat nakaliang kajong nga kumu emili tu ngasukya sibun ya kani tendre kadi kamat kaba khia bat kaba jeliu hadin ka election jong kani kesnem hajar apulai hadin bala thau ya sorkar hadin ba ijinya keren kila sedang baniat bat menta kadon kani kesur nagi pajba kabami na kabanta kumno ban review ya ka reservation policy bat kum ka parti UDP ru kani gede ka don haka manifesto jong ka parti haka ba kum ka parti ngi hab ban ya kren ban ya ngam jeliu ban ya philiu jingmut kamlong bangin shu le khlut ya kani ka isu nasmo ban appeal ya ki parano sung snong de bi ki jongi ni kum ginong mikmat gi ba phi flejit ni don gajing kitli ni sngau khya ya kani ka mat ngini ya keren mentang inang don hagalenti ban page ban kemi ban penwandur kenang ba kanong gejing mentoy na kabenta kari hasi jantia bat kajelah bro kowe kenang ba kanum kata yano idan kam ge songsuk song sngai ngoso man appeal ya ki song snong ge bi apin so ban ai gejing trilang ba pinyesha na kaliang ngojongi na kaliang ka party gejungi ru ngin simkhia kat bala ban page ban kemi na kabenta gejing mentoy jong babun balang bang ai kumble sesin ni gini ki samla ki long kemi ki belewan bat bang ya kitbok tu yang ikiru ba kenang la banyo gamet ka bakot ka bakhya nang tribaha na ka benta kadong ka than kari ka jai bendu ka jumi